Kikubor nakaslem jong unongsan Hima. Keterat korbari jong Sorkar Pdeng kala Pyntip hakayeng dorbar thawain Lok Sabha baka Sorkar Meghalaya kala ai khubor bakam shimdon kano ke Jingshah le ben ban ben Thombor ki nong song shnong ki Pdeng ki Bengali hagane ke Jylla kale kala paw ke juba bala ai du menteri khna keterat korbari uji Kishan Reddy ya ki jingkali bala bu du MP ke seng Congress na Assam Ugorov Gogoi shu habu jubab la ke Sorkar Pdeng kadon jingtip ne em halor ke Jingshah ban ben ki nong song shnong ki Pdeng ki Bengali ha ki Jylla North East ready ula jubab de baong bagi don ki jing Pyntip ki bakdo bagi don ki jing keno bagi jait benreu ki bomde ki reulum ki sha ban ben ne Thombor ha ki katu kat ni tli ki Jylla jong ke North East ha ki seng ki Pdeng ne ki jait benreu reulum halor ke jingkali la ke Sorkar kadon jing tip em bakum kita ki jing Thombor ki bu jing seir ki nong le nong wan bat ki nong wan jong kai perthei umentri uloong baka Sorkar kamdon jing tip ban pen I baka don kum kata ke jing shep ting ne ke jing seir dolor kata ready uloong banamar baka kam bante lakam ya ke shong suk shong sain ke dei ke benta jong ki Jylla ban le ke bodon kam wala kataru ke Sorkar Pdeng ke ju pen mi ya ke jing betha shi ki Jylla ban yarap bante lakam ya ke shong suk shong sain